Kanong ba kabadon haulum, kabalate na kabenta kidinjat, om na kabenta kitedem, Henry mentahi, daki hajar teli ki engine ki aidle, ha ki surok kim jong ka silong, ki thang ya ka ompiang, ha ka jaka ka bapen mi yala ka jong ka bor na uslap, bat ka jingklan, ha ka arpanyau terik ubnai Julai hajar arpenriu, ka kenhun menteri ka Meghalaya, kala persyang ban penkela ya kata ka jingkhen, menteri rang ba ka jella, Konrad ke sangma, ulapan bena ya kajing penselur ke batan mai, arpeusan hajar tengka, na kebenta uwe pa uwe ubri ubatit ya ke kali elektrik, bat kajing pelaj pura ya ke bay penrung kerteng, menteri rang ba jong ka kenhun menteri, Markus en Marak, ulakot ya ke kum kajing kular, bat penik pensa ya ke lek kawan, kasawa kum ka basuk, kajing ai jingerap, kajing soy, ka headline, Henry ki polisi ke bakum kine, kim job nerem, ha kapor balasoy yaki, ki job ki rem ha ki surok, ha ki jaka bukali, bat ha ki jaka charge ke bawan hadin, hang nai kadon ka jingkeli, hato ka pisa arpusan hajar, kan penkela sisya kumno, hato ka Meghalaya kan simkhia, lane, kane kadai ka headline ka babha, ka baha ka jing sisya, katap ya kajing ka bakham serkhe shibun, sans nem mentua, ki kali elektrik kila jandu no ha Meghalaya, tangkat tokat ne ki bomdon jingmut ai, haba ya nujor bat ka kenhun kali, kabadon palat arphelai hajar teli, menta gasni, palat san hajar teli, ki ibhi ki don ha ki surok jong ka jella, kata kalong ka jingroi ka basisya, kamsum lajia, da ka basujie rengkhat, ki jing pelai khajna, kijing penselur banthit, bat kathong ban pediang ya ka EV, ka ba 10% kila don lupa, ha kajing trekam hapok ka polisi jong snem hajar arphawe, kajing penselur ke batan mai, ka ba arpusan hajar, kate ya kata kajing ki, om na kajing sedang ka bayang, bat menteri rang ba, dei tang mansoy ya ki polisi, na syadin kamich, nadu snem hajar arphoar, mulaya bat charge yala kajong ka kali elektrik, da ka ba pendaj ka haying, kum ki weipat, kajing tip ka bala pau bha, ha ka basdang jong nusnem, haba ka video kalapen iyau, bau batai hi dalade, ya karkom trekam. Dear friends, today I just wanted to share with you that for some time now I have been using an EV vehicle, at least in Shillong city. And I want to take this opportunity to really encourage everyone that we must transition into EV vehicles for the long-term sustainability and overall stability. And I want to just share with you, which a lot of people sometimes question, where do we charge the vehicle? And it's very simple. The vehicle is charged at home. And it's a simple system like you charge your mobile phones. And right now my vehicle is being charged, and once charged it goes up to almost 300 to 400 kilometers in one charge, which is enough for me in Shillong city for almost a week's time. So therefore I encourage once again, it's a very, very practical way moving forward. It is cost effective, and definitely it's very, very friendly for the environment. Thank you so much. Kadai kadur kabarit, Henry kale ya kakam kabasisya, kaya thu ya kinong syong snong, ba ka EV, kamdai ka ter barri, kadai ka AKA, kaba unong ilam jong ka jelahi, upentrekam ya ka, Henry pek syadin ya kajing penbena, bat kijing keli ki bakham ki sedang, ha kari barok kawe, kakali elektrik kalak ban syongdor, lai hadu henyau lak tengka, ban ya kakali petrol, ban pendap ya kata kajing khang, penbej ya kajing penselur, kaba arpeusan hajar tengka, bat kajing kenjing dia kayo ya kajing bomsuk, kajing wat beniak keleng kari India ke kersian ya kane, ha kajing wat beniak, hadin kajing wat beniak, ki arteli kajing khanglat ki bakrautam, ban pediang ya ka EV, kimdei kajing siau thu, ne kajing muddur, kidei kajing lut ke balabu lupa, bat hato phila nem sisya ban shem ya kajaka ban charge, bat habayade bat kajing charge, kajaka jong ka Meghalaya, ka kalalong kajing khanglat, ban ya ka balong kajing mentoy, kane kadai ka jella ka baduna bor,
Cisin bakal long ke babun boarding. Menta ka jella ka thit boarding. Na syabar ki put jongka. Tangban pendap ya ka jingdawa. Watla ka syong hapalat. 1000 megawatt jongka boarding Ka baklempat pendon kam. Kapor telang ka kam snew. Kajing mi boarding ka her. Kat banang kiu ka jingdawa. Bat kilong ying nong kendong kilai kenduk lupa ya kijing e. Kijing du boarding ki baju jiaman kapor. Kali yau briu bancas ya kekali. Ha kaying ke badu boarding. Da ki kenta ha ka cisin penjelan. Bat kajing suk jong kajing cas haying. Kasange bansawa. Kumbasuk. Ka sorkar kamdei ka bamatla ya kane. Ki he sorkar ki ong. Ba kajing penhe ya ki jaka cas. Kan omlong ka bae. Henry hakari baru kawai. Ki charger paitba jong ka India. Ki syong klem terekam. Kumba khandai phosan persen na kapor. Kajing pendon kam ka ba kham dunabha. Ya ke ba kinong penyai ki don kam. Tangban penpraya ka. Kajing sna ya ki charger ki ba khambun. Kamdei ka benta ka bae. Kajing te ya ki chargers. Ba ki briu ki pendon kam ha kajing sisya. Ha ka jella. Ha ka ba ka gerik hi kala penjrong. Lada don kano ka live eksperimen ka badang yet menta. Kadang jia ha ki surok jong kanong bak silong. Hau benai jun 1000 penriu. Kajella kalapan bena ya ki bos elektrik. Banengkong jongka. Hapok ka PME bos. Sewa skim. Zero emission. Lasna khanang bankit ya ki nong lit nong wan jong kanong bak. Ha ka jaka jong ki kali simit jongka. Kadai ka benta jong kajing penbor ka bakham he. Rengkat bat ki jingelek kairi. 1000 penyew. Lane ka national game. Ki batre kum kapor balabu. Ka bae. Na ka benta ki surok ki bakham khuj. Henry wat kinong kersan ru. Ki kedeu ya kajing e. Jong kajing he jingrit. Da ka ba pertajam. Kakti jong ki bos elektrik. Persya ya kanong ba. Kabadon da ki 1000 ngut. Kinong lit nong wan man kasni. Kadai kajing sedang. Om kajing penbej. Kata kadai kajing tenjuk ke basisya. Na ka benta ka polisi. 1000 ru. Kajing ai jingirap ka penkela. Ya ka ka bau nong thit urai. Ha ka jaka pen i. Lane ka baki khot. Showroom. Kampen kela dalade. Ya ka baka gerik kala ban penpoi. Ka kajing lut jong ka charger. Ban penyaj ya kajing mentoy. Lane hato kijing te ki yai rengkat. Bat ki kali ki bakala tung ban syakri. Kajing wat bnya halor kijing pensilur ibihi. Ha ka kerdan jong ki jella. Ha keleng kari India. Kapen i ya ke ka badon kam. Ban syong bat ka. Ki jella ai jing kersan ki layo i ya kajing kiu ke bastet. Ha kajing di. Ban ya ki jella klem jing kersan. Henry ki juk ki nong wat bnya ki maham. Batang ki jing ai jing rap ki lapen i ya ka bor ka baduna. Ban penek ya kajing pediang. Lemda ki adai bat kijing te basisya. Jong kajing be tengka. Kumta. Hato ka 1000 tengka. Kan penkela ya kalik kawan ha Meghalaya. Kan penkela kato katne kijing mut jing perkhat. Kajing penselur ka weng no ya kawe kajing khanglat ka basisya. Bat kaya dei. Bat umentriang ba. Ubakloi bancar sela ka jong ka kali. Ha ka jaka paj ba. Kata kam dei ke Henry kijing khanglat ki ba kham jeliu. Ka boarding ka baladep ban penjelan lupa. Kajing erap jong kajing fer. Ha kajing lut jing sep. Ha kari ka bahe kumne kim khang. Bat ka network charge. Ka badang persyang ban wat yala ka nong rim. Kim yai tang ha kajing soy jong ka kenhun menteri. Ka jubab ka basisya kan omlap ha kajing penbena. On sem arsnem hadin menta. Ha kat no teli na kita kisan 1000 teli ki EV. Kila kalalong san 1000. Bat hato ki light bat ki chargers. Ki me sisya ne em. Ha kapor baki briu ki don kam yaki. Ban me. Ka jalalum ka balatei. Halor ka ka batuj. Ka persyang bantei ya kalawei. Halor ki elektron ki batuj. Kajing pensilur ka dei ka benta ka basuk. Kajing kular ka bae tam ban pendep kalong.